Khublei ïa phi sa shisien sha kane ka channel. Kiba sngewtynnat ban peit ïa ki video jong kane ka channel, baroh sngewbha subscribe ïa kane ka channel, khnang ba phin ïohi shuwa ïa kiwei bad ban ïohi shuh shuh ïa kum kine ki video jinghikai kiba ngan sa upload ha kane ka channel. Bad wat ym klet ban like ïa kane ka video, kumjuh ruh share ïa kane ka video. Share ïa ka sha ki paralok jong phi, sha ki para marjan marpa jong phi, khnang ba ki ruh kin nang kin tip kumba phi nang kumba phi tip. Ha ka Hindi, kal chhutti thi. Kaba mut ha ka Khasi, hynnin ka dei ka sngi shuti. Hangne, shu mutdur don ki briew ki bym sngewthuh Khasi, ki sngewthuh tang ka Hindi, lane phi kwah ban ong ïano re ïano ba hynnin ka dei ka sngi shuti. Te phi kwah ban ong ïa ki da ka Hindi. Te ha ka Hindi phin ong ïa ki kumne, kal chhutti thi. Kaba mut ha ka Khasi, hynnin ka dei ka sngi shuti. Te hangne, kal ka mut hynnin, chhutti thi ka mut ka dei ka sngi shuti. Ha ka Hindi, मैं सुबह जल्दी उठता हूँ. Bad lada phi dei kynthei phin ong kumne, मैं सुबह जल्दी उठती हूँ. Kaba mut ha ka Khasi, nga khie dang step ha ka por mynstep. Te hangne shu mutdur phi kwah ban ong ïa kiwei, lane phi kwah ban ïathuh ïa kiwei, lane phi hap ban ong ïano re ïano ba phi khie dang step ha ka por mynstep. Te phi kwah ban ong ïa ki da ka Hindi. Te ha ka Hindi phin ong kumne, मैं सुबह जल्दी उठता हूँ. Lada phi dei shynrang phin ong kumne, मैं सुबह जल्दी उठता हूँ. Bad lada phi dei kynthei phin ong kumne, मैं सुबह जल्दी उठती हूँ. Kaba mut ha ka Khasi, nga khie dang step ha ka por mynstep. Te hangne, मैं ka mut nga, सुबह ka mut por step, जल्दी ka mut dang step, उठता हूँ kaba mut ba kren shynrang, उठती हूँ ka mut ba kren ka kynthei. Ha ka Hindi, चलो शाम को मिलते हैं. Kaba mut ha ka Khasi, ïa sa ïakynduh ha ka por janmiet. Ka nuksa hangne shu mutdur ha ka por mynstep, katba phi dang kyrkieh ha lynti phi ïakynduh bad u paralok jong phi. Te phi ïakren bad u hangta shiphang. Te phi kwah ban leit noh lane phi mut ban leit noh, namar ba phi kyrkieh. Te ha kata ka por phi kwah ban ong ïa u ban ïakynduh ha ka por janmiet. Te ha kata ka por phi dei ban ong ïa u da ka Hindi. Te ha ka Hindi phin ong kumne ïa u, चलो शाम को मिलते हैं. Kaba mut ba phi ong ïa u ba ïa sa ïakynduh ha ka por janmiet. Te hangne, चलो ka mut ïa, शाम को ka mut ha ka por janmiet, मिलते हैं ka mut sa ïakynduh. Ha ka Hindi, मैं आपसे दोपहर में मिलूंगा. Bad lada phi dei kynthei phin ong kumne, मैं आपसे दोपहर में मिलूंगी. Kaba mut ha ka Khasi, ngan sa kynduh ïa phi ha ka por nohphai sngi. Te hangne, shu mutdur phi hap ban ong lane phi hap ban kren ïano re ïano ba phin sa ïakynduh bad ki ha ka por nohphai sngi. Te ha kane ka por phi hap ban ong lane phi hap ban kren da ka Hindi ïa ki. Te ha ka Hindi phin ong kumne, lada phi dei shynrang te phin ong kumne, मैं आपसे दोपहर में मिलूंगा. Bad lada phi dei kynthei te phin ong kumne, मैं आपसे दोपहर में मिलूंगी. Kaba mut ha ka Khasi, ngan sa ïakynduh bad phi ha ka por nohphai sngi. Te hangne, मैं ka mut ngan, आपसे ka mut ïa phi, दोपहर ka mut nohphai sngi, में ka mut ha ka, मिलूंगा ka mut ba kren u shynrang, मिलूंगी ka mut ba kren ka kynthei. मैं आपसे दोपहर में मिलूंगा lane मिलूंगी ka mut ba ha ka Khasi, ngan sa ïakynduh bad phi ha ka por nohphai sngi. Ha ka Hindi, एक दिन मैं आऊंगा. Bad lada phi dei kynthei phin ong kumne, एक दिन मैं आऊंगी. Kaba mut ha ka Khasi, ha kawei ka sngi ngan sa wan. Te hangne shu mutdur phi hap ban ong lane phi dei ban ong ïano re ïano ba ha kawei ka sngi phin sa wan. Te ha kata ka por phi hap ban ong lane phi hap ban kren da ka Hindi. Te ha ka Hindi phin ong ïa ki kumne, एक दिन मैं आऊंगा. Bad lada phi dei kynthei phin ong, एक दिन मैं आऊंगी. Te lada phi dei shynrang phin ong, एक दिन मैं आऊंगा. Kaba mut ha ka Khasi, ha kawei ka sngi ngan sa wan. Te hangne, एक दिन ka mut ha kawei ka sngi, मैं ka mut ngan, आऊंगा ka mut ban sa wan u shynrang, आऊंगी ka mut sa wan ka kynthei. Ha ka Hindi, मैं आज रात पढ़ूंगा. Bad lada phi dei kynthei phin ong kumne, मैं आज रात पढ़ूंगी. Kaba mut ha ka Khasi, ngan pule mynta ka miet. Hangne shu mutdur phi hap lane phi dei ban ong ïano re ïano ba phin pule mynta ka miet. Te ha kata ka por phi hap ban ong ïa ki da ka Hindi. Te ha ka Hindi phin ong ïa ki kumne, lada phi dei shynrang phin ong मैं आज रात पढ़ूंगा. Bad lada phi dei kynthei phin ong मैं आज रात पढ़ूंगी. Kaba mut ngan pule mynta ka miet. Te hangne आज रात ka mut mynta ka miet, पढ़ूंगा ka mut un sa pule u shynrang, पढ़ूंगी ka mut ba kan sa pule ka kynthei. Ha ka Hindi, मेरा उत्तर हाँ है. Kaba mut ha ka Khasi, ka jubab jong nga ka dei hooid. Te hangne shu mutdur phi hap ban ong ïano re ïano lane phi dei ban ong ïano re ïano ba ka jubab jong phi ka dei hooid. Te ha kata ka por phi hap ban ong ïa ki da ka Hindi. Te ha ka Hindi phin ong ïa ki kumne, मेरा उत्तर हाँ है. Kaba mut ha ka Khasi, ka jubab jong nga ka dei hooid. Te hangne मेरा ka mut jong nga, उत्तर ka mut ka jubab, हाँ है ka mut ka dei hooid. Ha ka Hindi, नहीं मैं अकेला जाऊंगा. Bad lada phi dei kynthei phin ong kumne, नहीं मैं अकेली जाऊंगी. Kaba mut ha ka Khasi, em ngan leit marwei. Te hangne shu mutdur phi hap ban ong lane phi dei ban ong ïano re ïano ba phin leit marwei lane phi hap ban leit marwei lane phi kwah ban leit marwei. Te ha kata ka por phi hap ban ong ïa ki da ka Hindi. Te ha ka Hindi phin ong kumne, lada phi dei shynrang phin ong नहीं मैं अकेला जाऊंगा. Bad lada phi dei kynthei phin ong नहीं मैं अकेली जाऊंगी. Kaba mut ha ka Khasi, em ngan leit marwei. Te hangne नहीं ka mut em, मैं ka mut ngan, अकेला जाऊंगा, yn leit u shynrang marwei. अकेली जाऊंगी, yn leit ka kynthei marwei. Ha ka Hindi, वह आदमी कौन है? Kaba mut ha ka Khasi, dei mano uta u briew? Kynmaw, ha ka Hindi, वह आदमी कौन है? Kaba mut ha ka Khasi, dei mano uta u briew? Hangne shu mutdur phi ïa ïeng ryngkat bad u paralok jong phi. Te phi i ba uwei u briew u leit na jan jong phi. Te ha kata ka por phi kwah ban kylli ïa u paralok jong phi ba dei mano uta u briew. Te ha kata ka por phi hap ban kylli da ka Hindi namar ba uta u paralok jong phi um sngewthuh Khasi. Te da ka Hindi phin ong ïa u kumne, वह आदमी कौन है? Kaba mut ha ka Khasi kane ka jingkylli, dei mano uta u briew? Te hangne वह ka mut uta, आदमी ka mut u briew, कौन है ka mut dei mano. Ha ka Hindi, क्या आप उस औरत को जानती हैं? Bad lada phi leit kylli ha u shynrang te phin ong kumne, क्या आप उस औरत को जानते हैं? Kaba mut ha ka Khasi, hato phi ithuh ïa katei ka briew? Te hangne shu mutdur don ka briew kaba phi hap leit kylli ïano re ïano ba ki ithuh ne em ïa ka. Te ha kata ka por phi hap ban kylli da ka Hindi. Te ha ka Hindi, lada phi leit kylli ha ka kynthei te phin ong kumne, क्या आप उस औरत को जानती हैं? Bad lada phi leit kylli ha u shynrang te phin ong kumne, क्या आप उस औरत को जानते हैं? Kaba mut ha ka Khasi, hato phi ithuh ïa katei ka briew? Te hangne क्या ka mut hato, आप ka mut phi, उस ka mut ïa katei, औरत ka mut ka briew, जानती हैं ka mut ba phi kylli ha ka kynthei, जानते हैं ka mut ba phi leit kylli ha u shynrang. Ha ka Hindi, मैं यहाँ हूँ. Kaba mut ha ka Khasi, nga don hangne. Te hangne shu mutdur don kiba khot ïa phi, lane phi hap ban ong ïa ki, lane phi dei ban ong ïa ki ba phi don ha ka jaka kaba phi don. Te ha kata ka por phi hap ban ong ïa ki da ka Hindi. Te ha ka Hindi phin ong kumne, मैं यहाँ हूँ. Kaba mut ha ka Khasi, nga don hangne. Te hangne मैं ka mut nga, यहाँ हूँ ka mut don hangne. यहाँ ka mut hangne. Hello everyone, nga kyrmen skhem ba phi la nang, phi la tip bad phi la sngewthuh katto katne lyngba kane ka video. Te ha kane ka por sngewbha comment ba kane ka video ka long kumno, ka ïarap ne em na ka bynta jong phi. Te sa kawei ruh sngewbha check bad peit ïa ki video baroh khnang ba phin lah bad sngewthuh Hindi kloi kloi. Stay safe and keep on learning.